Kubor nakaslem jong udawsan hima. Entah kesini sesian ni wan kemat jom pergi pada man sengap man sengap baru berlatih kani MPL election balak dan naki pedang jom gini kena semula kuliah jom student jom begitu pak mengiru entah ke kunjuk ni lahir samadan berpustu pada tengi kerpat je pergi pada nong senong jom kabri nyokret kam ni para personal bagi dia bani mi pada hagan ni kenti hagan kendai tarik pan buat boleh ni kentu ya pisia nomor bang hagari kanik sensar pada nilai bahala dangia he tang kania ha social media kaning nyalai tang YouTube kanum nyalam seno la dangim buat ngimdan hok ra bandawai ko hok tena kalian ko jungiru na kalian ka hito kumba promote lang ikan ka election commission jong ka India ya ai ka ti gaman ti ka diang da ba kentu lang iki para dokot bat nila ongru ya ki ba kini pun stu iki ba man oi ki ba ki de man mi ha ka na tarek man le tebot khnang ba kani ka jing sensar ba kan im hapo kabri nyok trak lene hapo ka ri si jentia kani kan dei ka kubor ka basai ba ladangim tep buat kamut ka peni ba ka sensar ba kan sayap no lalangi peni ba hangni ngi yo chispa persen kata ka jing tep buat kabomut ka sorkat India ro ka hapan pet ba hapan sengap ya ka jing ka dawa ka jongi boro kata naka daw ba nakaliang jongi ki ba imda khammi ha ka por MP election mane tep buat bon ki dang mut ba ki sumbang ni tang MLA MDC hendrei ka MP election ka de ka bokong santam namar ba ka de kata ka sorkat kemi tengi haban pha dikta ki nong yalam nim ong tep yuta hendrei kajing temu ke jongi hi ka dei bat penyok dei kata ka 60% vote ban nga konturu wat nung ai yano ban thapi ka hok ke jong phi ba katu kumbangi sai hina ka por ba ka dan ru ka jing berngam berset hang ne hang tai mata ki ta ki rio ki bang mi tho tan rei ngi kum na ka sengi kentu mi shikmat thapi la ka jong ka hok wat nung sha ye ki no ki bre ki ban thapi ka hok ke jong phi da ki bele proxy ne le ka no ru ko bala dan kung kita kisnong dan ni kita ikut ki pamut le bentaru kaseng kan dei ka wei ka ban pek ngor bat subha pentip la dan kung kita man mari ka hok kum ba pitip hi ka hitu hi ka yang na benta ka jingla lu ni ta ka freedom ka hok ba ka jing shakri te ka khubor nangi long ka ba ni kerpat ya bisya bahar khat khnai tare kibala dap khat pras nem chizrong kibala dan ni kata ka epek mi shakmat thep ka buat kenang bat la ban tawai ko hok lada phim le mi ban thepi ko bot phim dan hok hi ban tawai ko hok ne ban mi surok ban tawai ke e lada phim pendat pat ya kata ko hok ko jong phi ko phila ban kren ban tawa ke kata ko hok namar ma phila ti bhi tarkum ko riti sensar so kri India kala ayengi kata ko bor mar shibur lada ubar he nane ubarit nane ubarispa nane ubadok ko bor ka di kaju ka vot ka di kumju ya kuman ban yang sisian banjur soba yami bangin penti kai kata ka jing ijat ben reu ka jing teli shwangin petket ladang yami renti to kumut nidon ye ka jing teli telada kadang tam hi ko vot kinong wei yangi kumut nakan mau sarkar kemi kan pet ki top ba hadu kan no te shwa bangin dawa hindi je ki ek baro nadu kita ki ILP nadu kita ka ban pendung ye khni ko ka ni dei shwa ban kata ka jingmut ko baskem bangin mi renti ni don sha bangi ni e chi sha ya takari dang bangin pendan kam hok ya kata ka pik ka bangila yo bangin tap bat bangin pha de ki nong mi khmat ki bala ban keren nak menta ka jongi hakane sansna tangita hi kubleshi bon shi hazar mo ya phi ki parodo prasna ngakermen ba hang khat khandai tare borok khat kari khasi jentia kanemi nadu kinyami nadu musta kenthai bat sinrang bangin ji jalet mi man ai kata ka hok bat kata karai kumbangit kenmau makane kala dei ka pot ba ngin peni bat ngin pendam kam sisai kata ka hok ka bangilai kubleshi bon shezar